Kani hari ke All India Radio Shillong ke khubor an pulia phi di Mary Nongti walang. Kimat ki bakong san jong ke khubor mentak stem. Palat ndru fuar point san not na kashispa ki nong thap vot kila pendap ila ka jong ka kamram manjit ikinong mikmat thamai sha ka yeng dorbar thau an Lok Sabha hinin kasngi ha ka thup ka basan. Minjur ka North East Frontier Railway ban pli ki duar ban rung ban mi ha station rail mendi pathar ka ba ha Meghalaya. Kasim Amar Falcon la nega longling kalawan pai biang shalaka jong kaskum na Somalia. Ki khubor ki babnia. Palan ndrubu point san nuat na kashispa ki nong thabur kila pendep ilaka jong ka kamram banjit nong mikhimat thamai shaka yeng dorbar thau an Lok Sabha hinin kasi ha ka thup ka basan. San Bhubaitli ki constituency ki badan ha ki Nyautli ki jila kila thabur ha ka ni ka thup. Habai kiran mi kinong pathai khubor nin kasi New Delhi u Deputy Election Commissioner Sandeep Saxena ulo ong basibun ba kinong thap vote ki bakanthop ru i kitemmen ba ki kinthai kilawan ban thap vote ulai thuru ban naki sanspa South Tli ki Lok Sabha constituency lala ban pendem Southpa Arpu South Tli tat hadu nin kasi u Saxena ulai thuru ba ka jing thap vote nin kasi kala long ka ba jai lat ngo tang ki jing thot ki ba malumala hangni hangtai ka West Bengal ka day ka babon tam kinong thap vote nyaw fulai point khandai phnyaw na kashispa vote sa ka Rajasthan ndru fulai point nyaw san na kashispa ha Bihar san phnyaw point phra ndriw na kashispa Jharkhand ndru fulai point nyaw ar na kashispa Madhya Pradesh ndru fu ar point ndriw north Uttar Pradesh san phnyaw point lai san na kashispa bat ha Jammu bat Kashmir tang phra point nyaw ar na kashispa Haga jing thap vote ka bala penlong biang sashi sien nin gasngi haki Nyautli ki jaka thap vote ki ba hap po Kokrajhar ba Dhubri Lok Sabha constituency jong ka Assam phrapusan point riu iwei na kashispa jong ki nong thap vote kilawan man pendep ila ka jong ka kamram la penlong hi jing thap vote ka ba Arsen ha Artli ki polling station ha Dhubri ba Santli ha Kokrajhar Uwaini ki officer jong election commission ulay tho ba phrapusan point riu iwei na kashispa ki nong thap vote kilawan thap vote hado kapor san baji janmin hadhubri phrapusan na kashispa ba ha Kokrajhar phrapusan point phrasan na kashispa habakhen ki lomi ka jing thap vote ha baro ko ki jilla ya ka bla phia ha ki lai benta ka jing thap vote banjit nong mikhimat thamai sha ka yeng dorbar thau an Lok Sabha na Assam ka badan khatsau tuli ki seat kalong praphuwei point san ar na kashispa katmat penya idal kala ai jingbit ya ka sarkar jila ban pli ka duar ban rung bat ban mi ha ka station rel ka marwei jong ka jila Meghalaya ka badan hamendi pathar na kalyang jong menteri rang ba ka Meghalaya Conrad K Sangma ula pentikna baga sarkar kan shimya baro kila trekam ban khmi yo don ka jingrung jubor jong ki mende Ukonrat sama ulo ong pa an sedang no ikatreka kta naduk mentau benai. Ula pen pauro ka jing skem ba ka jingbo igi bakom kita ki duar hagi benta ba per jong jela kanyarap shibun ban pensting ye ka jing sngok kya jing mot jong ki seng bhalang hakabede ba ka jingwan rung ki menderi sha ka jela. Menteri rang ba ulai thuru ba menta ka jing kren halor kamat ban sedang ye ka jing trei linti ya irel hatetilia berni hat Shillong kadang ya chat menta. Ukonrat sangma mensyam tayo ulay keransani bat ki officer jong North East Frontier Railway NFR hakabide ba ki project lintiya irel hakajala Meghalaya. Ka Meghalaya kamdan linti rel lat no tanggal linti rel mendi pathar dutnoy. Kini ku kubor kawan JP na ko All India Radio Shillong. Kajing Shirut North East Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Negrams kadang ni haduk menta. Kamshimladan kajing treban put nong panghakatanat cardiology naduk mensyam tayo. Wala kata ke khubor bala ai ka Negrams ko ong bakatay katanat kelas sedang trekam biang menta. Kat kum kitulong khubor bala yo alum la ong baka kam shakri jong krido ni HOD jong katanat cardiology Negrams Shillong la pensyong that naduk kasngi balang jong katayo bala dem hadian bakalami ka jing bam ya sngot jing wat lang hapdeng u director u Dr. DM Thapa bat katanat cardiology hakabede baka jing thiet iki stand bat ki pacemaker
na kaliang jong sorkar jela kalarai ba kani bishar hidala dia ya ka jinge pen e apdeng ki doktor bat ki nong khmi ya ka tre ka ta hanegrams Kasim Amur Falcon na nega longling kabla her klem sange hadu san sangi ban poi sha Somalia ha unai wieng baladem kalawan pai biang sha India bat ka thawi kalenti sha ka than cha te lamingi ban poi sha ka jaka ha ka ba kalami ka badon ha ka benta ba sha te jong ka China bat mi ngi jong ka Mongolia ya kanela itu da scientist jong ka Wildlife Institute ka India WII UR Suresh Kumar ya ka kerteng longling lashim na ka Weka district jong ka Nagaland bala pensngaw ya ka te ka kerteng ha Urisau arhajar khan rio kelas dang her na Somalia ha ka arp khandai tre uyayong ha ka Jingstat ka balong 100 kilometer ha ka Shikinta hadin bakla herling ba ka Karnataka kala poi ha Kaput Meghalaya Bangladesh ha ka South Rik Ujimang Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ning kasengi ulale jingo ikijaka brasya akta jur da ka air lang thari ha Odisha walaupun benaru baka sorkar pedeng kan ajing kerjaan pisa 1000 kelur tingka ban maramot ya kijing julur baro kam haswa ka sorkar pedeng keladap ai lepa laispa praphui kelur tingka na ka benta ka Odisha Modi ulale jingo da ka lingsun ya ka Puri Kurda Katak Jagat Singhpur Jaipur Kendrapara Bhadrak Batka Balasur. Lasenran lang yung Menteri Rang Badu do Menteri Rang Ba ko Odisha Navin Patnaik. Habay kinami ginang pathay kubor Menteri Rang Badu loong ba ka sorkar pedeng kan kersyaan kat bala ban penbhabiyang ya kijing julur ha Odisha. Ulay turu ba syen ka kanhuan na Delhi kan sawan wan bishar bat shimjingken ya kijing do ha Odisha. Ula-kula ru ban ay mar arlak tingka shiki bahayang hasem jeng gitu kibala yap ha ka erlang thari bat mar san pawajar tingka ban sumar ya kibala mensaw. Ula ay ru ka jingero akabakraw ya ka sorkar jela bakala la ban penkenriya ya baro kibriyo kibasyong basa ha kirut nong kanang manyada ya ka jingim ka jungki. Ka election commission kala kentat ya ka jingkerpat ban bu kham kloy ka por tap vote kata ban sedang ru ka por san bajiman step haka jaka jong ka nyo bajiman step namar jong ka Ramzan. Laban penkan mau ba ubnai ba kuat jong ki ngit Muslim sedang naduk mentakasngi. Kaying bishar ba klido jong kari kala batha ya ka election commission ban sngap thu ya ka te jingker par ka papan por tap vote san bajiman step namar jong ka Ramzan bat ka jingklut jong ka sngi. Ka jingelap election na kabanta ki artli ki top tap vote ki ba dangsa banjit ki nong mi khmat thamai sha ka yeng rar thawan lok sabha karang ya chat menta ki nong ilam rang ba jong ki seng san perthai ba pher ki penong ki jingelap election ha ki banta ba pher jong kari henen ga singi menteri rang ba do kari Narendra Modi ulalet ban ajing kiran pat ba ha Tamluk West Bengal ban penklan ya ka seng BJP presiden ka BJP Amit Shah wajingkiran hachakya kabahap po East Champaran District. Amit Shah unsalit ruban ajingkiran patba ha Betia bat ha Sivan. Presiden kasing Congress Rahul Gandhi ulit yalap election ha kajingilang kabahe kabalapanlong ha Bhiwani kabadan ha Haryana. Ka Central Board of School Education CBSE hinin kasi kalapan banay ka result jong ka examen class 10. Naki kanyo point rew lakmut ki kana ki be khun ya kate ki examen class 10 jong ka CBSE ki bela pass ki long khandai phuwei point iwei na ka sispa khalai ngot ki la samlang ya ka kerdan la do da ka bayo mar saus pa khandai ki marks na ka sanspa ki khana kan thai ki la le khamba ban ki khana shindang da r point lai iwei na ka sispa ka Trivandrum ka dei ka than ka bayo e ka nam la do ha ka bagi khna ki bela pass kilong khandai point pra pusan na ka shispa bot sa ka chenai ber ka Ajmer din jongka ya ki result la banyo na ka website cbseresults.nic.in kato kani ka khubor kalakot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot da ka khubor phareng ka por pra katsan minin kani ka de ka All India Radio Shillong som haban amantai ki khubor na Delhi